ya kenur sultanat yutrai phi kapathai baro tu sakri yutrai da kejingkemen tu wana khma jong u da kejingruai tu tip butrai ulong ublei long mo ubla thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki bre jong u bat kilang bra ka jaw phlang jong u tu rung sa khrdop jong u bat ka jeng ai ngo bat sa phlau jong u da ka jing ya ro cho ai ngo yo u bat tu kur khu ya kerteng jong u na bau trai ulong ba bha ka jing snei jong u ka ne bam jukut bat ka jing sisa jong u pateng la pateng benri to ne ka por ni sakri yo blei nyarwai ka jingwai ka ba san spa ndre phundai san spa ndre phundai yu blei long ka buram ki kam bulale lukhon ulapha bayangi u ie ula ai la ka jing im ka kuna ban siu ka khaldab nang uple bakin rung ki bre to yaro yu try sngap perthai bokren to yaro yu try phi ki ban riu satkemen to one dau Jesus Christ u khon chokpa ai buram yu blei ulale kampla baro kitu kitkot sanspa ndre phukhandai Blei long kaburom ki kambulale lekon ula paba yangi o ite o ai la ka jeng em kakuna bansil akerdop leng opli bakin ron kibril Royal fry, sapultei ba ukran. Royal fry, big ben real shot man. Oh, wanda ujisu, oh, koncha ukwa. Ay buram ya ulula, Pendom, jeng sis pajanai, jeng em haki bagen, ukular wanai, hong kong, overgrow tambah wanda yeskem, kacim kacim sun, ujin sun shem. Royal fry, sapultei ba ukran. Royal fry, iki ben real shakman. Wanda ujisu, koncha ukwa. Ay buram ya ula leka mula ikam ibakrau ula le habertai dauru adono jengmen kayashtai enrei katsalonjing pelakam balat Andaya Jesu in your imarkman Doya ufrai sapultei ba ukren Doya ufrai Niki ben real shakman Wanda Jesu O koncha ukwa ay
ane kapor ngan penpuli naga Gospel Marcos kalonong kabanengkong ngin puli nadu kat ke bakan riu terter de habau dong ya harut kaduriau kalilaya ulaya i yau Simon bad yau Andrew upara jongu bagi dang ya berat ya kejar haduriau na bagi long kinong tong dokha ujisu te ulaong haki dowan bud nadien jonga dengan pelong yapi kinong tong beriu te kum ta kila ino dak ya kijar jongki bad kilai bud ya u habaw lanang lait lang taru kam jengai kendiat ulai i ya u Jacob ukun sebidi bad u Yones upara jong u ki badan de hakalieng bagi dang sna ya kijar kumne ru ulakhot ya kiru habakle no yo sebidi ukpa jong ki hakata kalieng lembat kinong bela kilabot yu ublain kurku ini kentien mapson ngapot nya pa sublai jing duai aublai bokpa jongi babneng nyai ngu atrabi i ya ke jeng don kat ke jong me ke jeng im ke jongi melapelai atrabi i cibun na ke jeng ma ke jeng mensau ke jeng pang ke jeng sitom kam tam hang ni tiyo baro sitiyo atrabi i bat kumning lanang yai na koi kapor sa kawai lanang yai na koi kasngi sa kawai na koi tayo sa kawai ban away banai so way pa tribe i ban mentangi don hakaying ka chome tribe i hakabangin sa klyam no yu banai bakhat way tribe i bangin jam pat so way banai nyai ngo tribe i bakti ka chome kam jin ho ya ka jing im ka chongi paro mayai kerku may pendap ya ka jing im ka chongi ho trabi i wadap deng ke jing le ke jing im do ke jong i trabi i ndai me ke shan yang i we tra kan rat kham tam kun ga por ngila trabi i ban kiu ka yeng ke jaw me ban sakri ban nyaro ban pendon burom ya me kham tam ban ngap ya ka ktien ke jaw me trai be i ngi dwai te kan rat se don rang kat me ne ka por kam tam yu sakri jaw me trai kan rat ya ka ba mem la jit sa ka kam ka jaw me ho trabi wada pdeng ka jing thlot ka jing duna ka jing bi trabi i dei kum yu tam la jit a trabi i ban long ki nong kit ya ka kam ka jaw me trai me yo i trabi i jak jing duna paro a trabi ka jing im ka jonga dei tu penyaj ma me do lu jong men sem trabi i ya ban la trabi i ban sakri ya me ho trabi i je ka balang hi paro ka we trabi i ni im kom ni ka po trabi i badon ap deng ka jing le ka jing im ka jongi kam tam trai kan rat kom ni ka por habawan ka ni ka khlam trabi i ka blasar ka thei bro ka we ngi dwai te kan rat se man don kat yaki yeng ki sem ki jongi trabi i a shisha bangila ban pha shami ban wat ya ka khmat ka chome trabi i namar malong blei bam jino ya ki tabaro ki bam wat ya me trabi i don rang kat ba pang ki ba sitom ba don la ki jong ki yeng ki sem ba don ha ki hospital ba fe trabi i lej ma me ta da ti ki chong me trai kan rat mama ki kin yo pat ka jing ko ka jing khia kin yo pat ka la trabi i ban sakri ban pendon burom ya me haka yeng ka bkhoj ka bakantang trabi i ngi dwai ru ta kan don ka ji ki yeng ki sem ki bamad ya ki jing so si trabi i abaki do no i be i ba thon ki jong ki ya ki ru trabi i snei don ka ji ki pentingen ya ki do mun sem ba kho trabi i bakin yo si cha ka bo na me ta kan rat isnei arab yang i ta kan rat ni ka por ai bor am se ma me te kan rat kat ne ngi la ban don ka ying ka jong me trabi i
Marngi don ke jing trang trabi in. Ban syakri yame te kendara ke jing im ke jongi. Wadah pedeng ke jing ele. Ke jing im ke jongi. Wadah pedeng ke jing bun kam ke jongi trabi in. Hendai mi yai don rekat ingi na kapor sa kapor trabi in. Isnei kur kui ka balang ke jongi trabi in. Ya benang laban petulunnya ka kam ke jongi te kendara. Bangila ruah trabi in. Ban khot ya kita ki wei pada trabi in. Ban wan sakasam ke jongi te kendara. Ai te kendara baka bor kemen sema kun. Unyai don rekat hangi hen ka por unyai lai lo jak men sim ki jongi trabi in. Kerku trabi in jak benta baro ki men pendap hen ka por. Sngau trabi in nombor keteng tra jengi Yesus Kristus ngipan. Amen. Dan ka por pan inyo ban pendap ya kam jeng balang. Ki pargi be baro lemar kui par ki pargi na kui par ki balang ki badon ka benta bajong ba sejong jo ki ying mani bat ki balan shu benta ba po jo ki ying mani bat lemru ye ki par ngai ki bal abn khmi ba yo I ya kan ki jing shakri jing na ka por ling ba ki YouTube channel jong ka balang Presbyterian mauro nya ku ye fi baro ha ka kerteng uji sukres ba utrai Inong kren hapning jongi haknek por ilong iwei na kitemsan jaka balang Presbyterian mauro itinimsan AS lingdo kumka balang ngi ai kublei pi temsan yaka por ka bakodor ka bapi yo ban don nang hangi ka por ban sam yaka tin ka jong blei hapning jongi ngis kem bo blei lingba mun sim khut un Pensat bor epi, maka kubor kaba ngini sengau kan kapor. Kanong kajik kumen sim, yangi kiberan haki yang mani batru epi ki bapet bat lingba ki YouTube channel jong kabalang Presbyterian mauro. Ngi ai kubleiru iki yang kesem ke jong pi tu ublei nang kerku, ya ki yang kesem ke jong pi bapnyo iki met ki bakot ki bakya. Batru kamtam hakajing syakri jong pi hakajing nom kejaman sim. Kini kilong ki program jang kabalang ka class suspension kan beteng biang mentakajan mit hakapor sau baji ka program jo ka jiseng kan thei kanong kumni inong ilam Mrs. Inong Klau chairperson ka jiseng kan thei ban pulis dang bat duai Mrs. Banatimon Maulong ba inong kren ilong I Mrs. Shida Yarlin Lingdo Nonglan Haka jeseng samla kapor san baji iban pulis dang bat duai ilong Miss Evelyn Melemngat bat inong kren ilong I Mr. B. Wargery Vice Chairman ka jeseng samla Haka ni katayo kabanwan kata hakamit balang Artrik u December arja arpo hakapor hendri syuteng inyo pat ban yo ikamit balang hakamit sngo pat ikoy pat ka subject Berat haro jong u ya ka jingkuslai jong pi baro ya ka bala pensionong rem na ka City Paul ka ar Petrus kalnong basan ka dekat ka bahinyo bat ka baya ka bala pen la pia na ka team ka jingerap ublei hapdeng ki jingjinjar bala shania ya kani ha iwe na ki dekat komti balang ka balang Presbyterian Moro Mr. WD Sangkli ban please dang baduai Mr. Gilbert James Dingdo. Hakamit sing sajan kata hakasantrik u December arja arpo nginyo ikajeseng duai hakapon ri shiteng. Ban pulis dang bat duai inlong I Mr. HMCM bat kamat jing duai kalong na kabenta ka Bible Sunday. Hakani kasingi utrai ka banwan kata kan ri utrik u December arja arpo kabalong ru ka singi beli ke pekerpang ke bangiong ke Bible Sunday kum ke balang inyo inong kren na ipastor jang ke balang Presbyterian Mauro Reverend Lindan Sim kenipat kalong ka jing penda na ke jeseng samla baka jeseng samla kan rakhi
Ban penkut ya ka silver jubilee jong ka hakanika tayo ke banwan ke sedang nadu ka new tarik hadu ka khatlai tarik u December. Bat ka wei naki program hakiniki sngi bat ka tayo kalong ka question hour ke banlong haka pratrik u December arhajar arpau. Kumta kum ka jeseng samla kala kerpat ya barok ki dikhot jong ka hapo jong ka balang ban simbenta da ka ba penpoi ya ki jingkeli da ka batho ha ki slip bat penpoi ya kita link ba ki envelope tap ki envelope bat so ba ban penpoi sya ki nongilam jong ka jeseng samla bat ka tarik ban penpoi kani kalong menta ka jan mit hi bat ki benta ki ba kum ki dikhot ki la ban bo i ki jingkeli ki long ha ki lai ki mat ka wei kalong kinu ki jing e haka kot ba ni ka Bible ka baar kinu ki jing e ki bedei bat ka kam shong kha shong man bat ka balai ka long kinu ki jing e ki bedei bat ka social media. Kani pat ka long ka jing pemna ka bawan ka jeseng khna jong ka balang Presbyterian Mauro ka jeseng khna balang Presbyterian Mauro kan rakhi ya ka Children's Week but Children's Sunday mentau senam arja arpo nadu ka khat sautrik u December hadu ka arpotrik u December lingba ka online service kat kum ki kor jong ka juk ka bamenta ka social media ya ka ba on pelaj lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro. Bar ka theme ha kani ka snem kalong ublei ulong unong yana jongi ya ka balap shim na ka sam ka ba khandai phuwei. Ha ka khat sautri December arja arpho kan don ka jiseng pli ban inyo ka jing pli ka week na Reverend Lendans im. Ha ka khat santri December arja arpho ka singi ba ar nginyo ka singing festival hapo ka jingelam jong i Miss FL nong pure. Ha ka khat nyutri December arja arpho ha ka por new buji nginyo ka Bible study hapo ka jingelam jong i Reverend L Jana. Ha ka khat pratrik kan don ka special program bat ha ka arpotrik kata ka Children's Sunday inyo artli ki jingseng kata hapoka por khandai baji inyo inongkren na i Reverend Wan Bokshila barka por san baji janmit inyo ka kids praise service maka theme kalong wan khna tuyero hapo ka jingilam jong i Miss Bet SL ki khasano bat ki paralog kini ki program jong ka Children's Week but Children's Sunday onmandra shikiying sem ka jong pi lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro. Hapring jong kani ka tayoru nginyo ru ya ki program competition ki ba pher ka bakum ka jeseng khna klapan bed kata kalong ya ki ba prasnam shepo kinyo ka Bible recitation khandai hadu khrasnam nginyo ka Bible recitation but drawing competition but na kata khatlai hadu khat prasnam karta nginyo ka painting competition but Bible story telling competition. Nakamta ka Bible recitation ka kidkhot ki nong shimta ki bala ban shimta hakni ka long baki kadkhot ban puli ka la ban long nakanu kanu ka banta jong ka Bible bat ki nong shimta ki di ban yathu ya ka kerteng ka karta makasnem bat kadkhot Bible bakin puli. Nakabanta ka Bible storytelling ka jingtu khana ka la ban long nakanu kanu ka banta jong ka Bible bat ka jingtu khana ka di ban long hapo ka hinyo minute. Nakamta ka drawing bat painting competition ka jing draw ki di ban long ki bade ba ka theme jong ka Children's Week. Nang ta ki nong shimta ki di ban tho shai ya ki kerteng ka karta ba ka snem ka jong ki bat ki dan kamru ban tho ya ka jing draw ka jong ki ya ka theme jing draw jong ki. Bat yakini la ban penpoi lingba nakamta ka Bible recitation bat ka Bible storytelling
la kerpat ya kitu kenong shimta kin ring la ki video bat pha ya ki video sha ki nongilam jong ka jeseng khna lingba ka WhatsApp ka ba onsa bu ka ban sabu ha ka notice board nang tapat ya ki jingdro la ban penpoi shi ki nongilam jong ka jeseng khna lani skaying jong iba pilot star kharjarin iba sa hani ha ka phlau ying jong ka ying mani bat katarik ka bakhadu ban penpoi ya ki video bat ru ya ki jingdro kalong ha lani shua ka nyutrik u December arhajar arpho ngan ong biang katarik ka bakhadu ban penpoi ya ki video jong ka Bible recitation bat ru ya ka Bible storytelling bat ki jingdro kan long ha lani shua ka nyutrik December arhajar arpho bat ya kani ka kijingde bat kani ka competition on sabu ru ha ka notice board ha ka benta basapo jong ka ying mani kita kilong ki jingpumna hani kapor bat ha kani kapor kan sungawa ban kerpat iki ashes ban ranra iki jing aingu sini sekhaman ban kerpat yiwe ni khot komti balang Mr. B1 yang ban duai ban perkentang yang ki jing aingu ka kelas redukot kan beteng biang hakani kasing utrai ka banwan kata kapor shipo bajiam step Tuh ini doi. Beli pa chung iba beneng. Iwan ya kaban aingu eme ku korat ya keji snei ya kejing doran kat kejome kejing im kejongi lengpa jong kini kesengi kepor ki belalai no barok. O ni aingu eme kerpang lengpa jong kepor ha kabam na syak subhai ku turai bandon na kene kejing ka pakentang kejome ablai. Ban syakri ban yero bat bandon burom ya keteng ka im kejome. Itu ai kot kerpat ya kejing doran kat kejome ku korat. Ya kejing yalam kejome ya kene kepor. Aduk pastang aduk bawan jongka. Try bi men kerkhui ngi da kejing doran kat kejome ablai. Hoi ni dwai ro kerpang na ka benta usyakri. Ya ka bame ku korat melepen yang hapring jungi sak katuk ne por ablai. Wan phla ya kejing sisa na kdin ka baim kejome. Ni dwai na kam tang kejung u ku korat. Men isnei men long lam rekat men kerkhu baka kentien barok kan mi no nak sentur ke jong syukri jame ko korat kan dalong sisa ka bor nak kam ta jongi bat ya ka bang nang la ru ku trai ban sngotu khamha ya ke jong sisa ka kdien ke jong mai trai lim ba chu ke poru habangi don ka ke jing ke jong mai yon ra ru ablai ya kini ke jing ai ki baret na ki kam ki bobon setap ki bamem la kerku halo ke jing im ke jongi ida dwai temen isnei men pen kentang ku ya ki ko korat ba hangnu ba kabalang kan pendon kam ku try indalong sisa ku try ki ba bidor blai ban ra ya kalama ka gospel ke jome sajrong bat kham sajrong ya it ka por bar sa baro ha ke jing snei ke jome hi sungawi ngi ku try lamba chu na ka por nama ka tem jisu ngi dwai amen. Nginyarwai pa pejenwai ka ba sanspa life home ale jisu sya ki benrio ha ka jingdum badang sa hey ru hey wat ai kan duna jingtip saphang ding phuna lei on long bun basong klem datip you try plamong jenwai ka ba sanspa life home
Tungin le suble jing duai. Aingo sesian patrabi ne kapor. Hak jing sakri ke jong me jongi yami trabi. Hani kasi kenapa jong ne kasi trabi. Nya I trabi kan ni kimen sim ki bakador. Ki wan trabi ke yeng bakut bakentang ke jomi. Kam tama trabi ban sangap ya kaktin ke jomi. Kam ta trabi dorangkat yang ini kapor. Kam tam syakri jomi trabi ban bat nani kapor ya kaktin ke jomi. Isne tekendat ai. Makan long kapor trabi yang I bei. Kam tam syakri trabi. Hoi bala dolong tekendat. Beriu bapap, beriu bacot, beriu baram. Andai pengkut, pengkentang mami sentur ke jong ur. Mula atrai kendat ban keren. Ya ke jeng sisya na kedin ke jomi. Kurku trabi ya kubur barak kawai. Nabak deng Jisu ngipan. Amen. Prabangai bayi baro. Habun kong ngaso banaingo yublay belodon dekat yang I bei baro kamtam blaker belada yang I nagani gidin snew jong ne pertai ngaingo yublay belodon dekat kamtam yang usokri bortolot menla ban keren yang ne kedien ke jong u tengai kublay I pastor Bedonkan ni kapor, kita men basan baro, kirang bah balang kibalong, kirang kit ya kakam, kajong utrai, ngai kublay ya program komiti belai gini kalat, jangan ni kapor, ngai kublay pi kilong kemi, kilong kepa. Ipara samla kentai bat sendrang. Hoa ya gitu kibasongan ni. Hagalari bat seti sapo dukam ju. Ngai kublay lang baro hakateng. Jung trai jungi uji sukres. Prabangai bayit kani kalong kasin kebanukong yang kum usakri barit jong blay. Hadin belab. Kum kabalang kalibit banjit yang akum tumen besan ngakumah tu kalai tarik benai Oktober senam hajar khat kendai habakum kabalang kelapan bet banjit yakin ungkit kam leneki tumen besan hakijing im jonga ngaso hakijing im kujonga ban pediang yang ni kakam hadin bag nagal yang ke prestri kalawan banjit yak timen besan badak tu kat mit habaki lapuli yak kerteng kujonga ngaso kende kasadam ngaso bamla ban pediang haladi Namar ngaso bangalong beriu bertelot beriu baduna beriu bamdon ke jing sempang ya ka kjin ke jong u ngakamau tu kesingi habang isong sedin ngasong lang bat ikurim jonga ngaong yi ngle kumno mai ai sim khelek jagai ka boblei blajit phi tikum tang lai jeng lawan sini khmat aba irang ba jong prestri kila geli jeng semen sim ban ngalap diang ya kata
Di perang mengai be je bakum kata kapor. Ngaker pa je phi baro. Soba bandon kat nang mata yang ban kan mau yang ban duai kam tam mangala ban sakri ya ka kam ka jong blei soba ban kan mau ya ka yeng ka sem bangin long ka yeng ka basakhi ya u hoj wadak tu Hablapan kentang hak presteri hamlai nong lum kedai ke presteri ke bakat perah nilayang tu syakmat bada balawan ban keli jeng keli ngasong ngelakiyu borok senjang ngamtip riu syuk ngasong ngelakiyu tip ngong na dah cibit dah keli ngelak na yang ban coba Ndai ngai ngu yu blei bom jino ya kejing im kejonga mangka mau habi pastoi lakli sabang kita ki nyungut kita men besan ki bandengkong pajar keteng kita ngasup pai su blei pensai nga ndai blei jino la pensai ba ngala banjar keteng kita Ramang ibi hicip kakam teman pesan kalau kakam kepakentang kakam kepakia hadu kata-kata kanang ya kisi kipor bang perkat ya ladi ngadon pedeng kecing kumlaong mana banganduna kajing sempang Dari aingu yu blei bedon kat ya kejing jenga wada pedeng kejing tulap hanya persyang mankit jaga kam kejing hot hadin mangabat dimensan iwan swat habinglah sajid hadin kat tu kat ni tayo ngila sedang jaga kam kejengi Bandrung segi yenggi prabangai kijongi kat bangilae handai songsi baka wano kani ka klam kalau ka khanglano yangi bangile kumta bengi aingu ublei unsa pelai ya kani ke jimpang klam ya ka bangila ban pendep ya ka kakam prabangai bi ene ka poru kumbang lapule menenak tu kekdien ke jong blei teka phang ke bang kwaru ban wanra pedeng jingi kalong sephang wei usendran jong jisu wei usendran jong jisu kanong rim na kekdien ublei ke dei na ketuhi ke belang pulih ke pasdang na ke gospel Markus kalenong ke penengkong kan pun pulih yang sesien tang bitik khot kan riu bat bakat pra de habau dong yat harut kedurau kalilaya ulayo iyo Simon badyo Andrew upara jugu bagi deng ya berat ya kejar haduriau na baki long kinong tong dokha uji su de lo ong haki do wan bun na din jonga dengan pelong ya pi kinong tong brio dikum ta kleno dak ya ki jar joki bat kila bot ya u ki don ru ki bentah kat tu kat ni ki bangin sepet na kan ni ka kedin ke jong blei saban poi sekani ke bentah ngapa kuapan penpah buat sesin Yagi pastor kita ben besan hadin kemlaong menem belasah jit sakakam kejungu ngakerpat yaki kum kinong syarai man selok lem
nang mentah jonga jemakiru ila ai mensim yang abang ade mensim yang di mentah wara pedeng kajing ade ila ai mensim yang ublei ungkurku yapi kinong serai ngalapun kre banginya pai hakan dekepot banyak perkat lang sepang kajing im bat kajing sekri jong wei sendran jong jisu utau dei Andrew balong wei nek sendran ubat jar Andrew dei unong Bethsaida ngeni ngila ben sem na gospel Yohanes kalenong kebasau pusa long bandodu dang rit lahi kai u bon long unong tong dok kha dei hakapon mon bau dang sna ye ki jar ki jong u bau jisu lakhot yu bau long unong tong breu ngilaban sem na gospel Markus lenong bai nengkong khot khandreu khat pra nang ta Matius lenong basau khat pra do arpho long ba shwa bon ye sem yu jisu Andrew lolong wei sundran jong Yohanes nang penbaptis katkum kajing tho jong Yohanes Andrew ulong sundran ubaneng kong tam jong Yesus Kristus long day hakata kasngi men bau Yohanes nang penbaptis ula plapai ba bau Yesus ulong ukon lang berat jong blay bakeno ya kapop jong kapertai bau Andrew bot Yohanes klasem nengkong yau Yesus bat ilai bono yau ini la pensem nu Yohanes nong menekong kot belai pesan haduk lai pundai long day nomor kani kada ba kabalang kalau jukot yo Andrew da ka kerteng protokletos kabamut uta ubalakon ningkong long badin ba Andrew ula syam yo Jisu ningkong ula lej wa yo men jo uhi Petrus bat ula walam yo hau Jisu Markus iwe arpundai kenang bama uru unyo ban mat ya kane kajing syam ke bakrautam ke bama ulayo mat kandog rib ke jing slok jengah ni ke poru kalong he ke tu ke bentah wong walam syau Jisu hakilai teli ki gospel ki banengkong ka kerteng jong Andrew kam sim la pau senae ndai laino tang hakalis jong ki khadar ngut ki apostol long dai tang haka gospel Yohanes ba Andrew pau sena kum ubriu ubadon kata ke jinglong ka bakhampe long ba ki lai teli ki jingja ngenyo i kum no Andrew ula walam yanori yano syau Yesus Kristus ngunpet kita ki lai teli ki bentang kabanengkong Andrew ula walam yohun men jong u Petrus sya u Jisu kaningila ban sem nau Yohanes lenong benekong kat khot saupo hadu saupua ngan pun pulih ini ketien Andrew parau semen Petrus lalong wei na kita arngut kibalayo sngau na Yohanes bad kibalay bud yo
uni ula syam nengkong ya upara jong uhi usiman bat lo ong hu ngila syam ya mesaya kabalong habalabatai ukris ula lamru ya u hau jisu te habau lo kmi shan ya u ula ong melong usimon ukun ujana on khot yeme ukefas kabalong kabalabatai umau. Kata kalong bau Andrew ulawalam ya Petrus sau Jisu. Na kaning yo i prabanget bau Andrew ulas dang ya kakam kum missionary nalaga jong kerempe nenal laga jong kaye. Kani kalong ka ke pasutunat ban perkhat bau unu bakwa ban le nang kemantau Jisu ulade masdang nengkong nalaga jong kerempe nganyapet pat kebenta kebaar kebaong ngio i kemnu bon driu walam yau kena bodon santeli kipu bat arteli kidokha sya Jisu Kristus kani rengila ban syam najui gospel Yohanes lenong kebandril kot prabat bakendah ni uang wei nak sendran jong u Andrew uparau Simon Petrus uong hau don wei kena hang ni bodon santeli ki kepu barli bat arteli ki dokha hendrei kita kilong ayu hapdeng kat ni Andrew walam yokna bodon santeli ki kepu bat arteli ki dokha sau Jisu Kristus. Nomor Andrew dang nut ban walam sau Jisu yanuri yano yaki bau Jisu la ban pendenkam yaki la kilong ki baret katno ru kata kalong ke jengnet jong Andrew budon nomor usania bet yaki ke bau Jisu ungai bula ban le ikikam ki bapla nang ta ke bentah ke balai pat kaong ngio i kemnu bon driu lawalam yaki Greek sau Jisu walam yaki Greek sau Jisu kani ngila ban syam nang ke gospel Yohanes kelenong ke bakat kat arpo bat arpo ngan pun puling ni bentah la donru ki Greek na pedeng kita ki balaiwan kiu ba kinyamani ha kata ke jing kawanyam kini kilayawan namar kata hau Philip uba na Bethsaida ha kalilaya bad kilakar pat u kidaong ko kenrat ngi yakwa banyo i yo Jisu u Philip uwan bad yu tu hau Andrew te u Andrew pat bad Philip kilai tu hau Jisu ki Greek kilawan hau Philip bat kidakwa ban syam yo Jisu kumta kilai tu Andrew bat dei mo u belai lambet yaki syau Jisu kai ka Andrew uperkhat kalong kani usong thu sai kedar bau Jisu umdan kano ke jing ujor banya syam yanori yano leni hakanu kepor kebaki kwa ban syam bat u khamtam ya kita ki basliang ban wat ya ka hok bat ka jing sisya prabange na kita ki laitli ki jingja kabakong santam bau Andrew don ban le kalong ban walam ya ki briu sau Jisu Kristus ki daw ki bapelong yu bon wan lam ya ki we sau Jisu Kristus namar bo Andrew u im ka jing im ka baklem kwa burom ya lade ladaw Andrew kwa ban long u nong yalam jong ka kenhun ki apostol
ula dei hok hakwe kalyang ban kam ganti ya ka ban kani kam semrung satia ha ke jengmut jemperkhat jong u sisen bawan driu lawan lam yanore yano sau kris hang tahi kakam ke jong u kelakut bat un persyangpat mandai was saya ki wepat nang ta bo long briu bokmil ti bai tang ya ke ke babha habawa lam yokna bodon santli ki pu ba artli ki dok kha sukres wan riu don tang kuai ke jeng perkhat bat kata kalong bau jisu don ka bor ban le ya ka kamba ka bakra bat dei lengba kan ni bau jisu laban psa ya ki san hajar tam ki pai ba tang da santli ki pu bat artli ki dok kha walam hau jisu ya ki balor kam kin long balor kam hau nang taru wan driu namar hau wan driu ka gospel Jisu Kris ke dailot ye ki jai ban driu jong ko perthai baro umta walu Philip usiam jing banyalam ye ki krik sau Jisu Kris penban ha wan driu la ki jiu lene ki gentle bet uyalam yaki sau Yesus Kristus kenang ba makiru kinyo ban mat ya ka gospel babha jong Yesus Kristus nalor kita ki lai teli ki jing sisya blakho akan New Testament don ki jing itho khana pateng ki bayatho sapang ka jing im jong wan driu bat ki basutun nat sibon man perkhat sapang jong u sapang ka jing im ka jong u long ba hadin bau Jisu lakiu sabenang wan driu la leilong missionary sak Kapadokia sa Bithynia sa Galatia bat sa Byzantium nalor gani wan driu don ru kejing dei ke bajan bat ki Skutia prabangai long bah ki juk ki bamensua long bah kini ki Skutia kilong ki riklau ki baserkhei hadu kata Josephus hi uong baga jing long jing im jong ki kam dei fer na ka jing long jing im jong ki marat khlau ki baserkhei ndai kani kari ka don hakbanta basate jong ka duriau boyong hapdeng jong kawa danumbe bat kawa tayas haba suang kulum kani ka than ka don ka jing dei bat ki banta jong kari Rusia bat dei na kani kada bayu Andrew la nyau bo long Ruslor la ne patron sin jong kari Rusia kawai pat ka khana pateng jong Andrew ko ong badai kanong ba patras kabag jala akhaya jong kari krik ba Andrew ulayap kum umater long balapoi patra le thu au da ka epidemia kabalong kestan ba ka Maximila ka tengah jong Akias balong gubernur ba ka pang admir jong ka jingyap ni au Akias haba kum kata kapor ulama ya kejing im jugu long ni ulabat ya ka wailam ha ka kti da ka jing temu ban penyap no ya lade lada ka tengah ba ye jung u kayap no long day ha ka ba kum kata kapor ba Andrew ulale ya ka kam ba ka ba phla ha ka ba ula pungkot pat ya ka Maximila long sien hading kata ba ka Maximila kala long kristan walau Egias ula Persia
kata-kata ya kejengai kestan. Nang tahabau niu satu kelru balong uparatera jong egas ulalong kestan hadin bawandriu ula pengkia yu sakri jong u alman. Tung ta kejeng bitar jong niu egas yondriu kela nang krau hadu bula hakem bat set bendi yu. Hadin balik bisa yondriu larai penrem bat budai bansa sanar pena. Diknang man pengkodit yu dah kebaun suyap suki. Ha kejing tengan, ha kejing seliang, bat kejing set jong kesengi, bat kejing kret jong kemit. Ya wandriu sim la saprek. Ru andrei la tes kem yu ha keding pena. Dai halo jong keding pena. Ha kapor bakodit ha suabun yap ba wandriu ula duai ula ong koding pna bela pengetang dak met ke bakodor bat telam kunrat jonga bat bela penpu penpieng dak met lengkut utrai jonga kumba dak paila bakodor tam jong putei ngawan apa menta dak jingkemen ke bangam laksu ban batai tu pedang yang hagi sangti besbun jongha namar laslam ba kamersim jonga kelas yang dik ban siam yepa tu simno yang nakani ke pertai bat pun paino yang mersim jonga saukunrat jonga ubala sius pa yang halo jongpa bat tu pedang ru yang lembah jongpa koding pernah bakodor jonga kita kilong ki jingduai jong wandriu hakapor monso klano te perbangai bei kumlaong walam sau jisu sapang kijing ki bangi kendu ha kijing im kejongi kebamana sengi kani ka khot yangi habangi kendu ya ginong kijing ngidei banwan lam sau jisu bangin tibru hakurkom kebakhamnia sapang ka jingim bat ka jingai tilut jong kisendran utra jisu hakbay lap yo gospel kembalong yuandriu walam ya kijing ai kijongi kibakersai sau jisu habangi pai sau malaki kalenong kebalai ketkot kebasipau kaong walam ya kebasipau baro sakaying jingkin show ngidon kam ya kejing walam ya kejing yo kejongi ha kejing im kejongi kawai naksipau kalong kebadan kam ban walam sau tra jongi Yesus Kristus hoi ladangi pai sapang kejing ai jong kwan bat wa abel in siam no Genesis nong balai thot balai ba sa ko ong hang tu ki thu sapang kejing ai jing kenya jong kwan bat abel ke ka bo blei ulapet kalong ya kejing kenya jong abel kadau kalong ba lesi ukan habalayo ya kijing thung kijing tep da pengkerpang ya kijing ai kijing ui so blei manwalam sau ujit nene usim kat kibayo ndai ke abel udah jit kensai ya kita kijing ri kijing kibas ngai dai na kata kadang bo blei updiang ya kijing ai jung abel ngikin maru prabangai bi sepang kejing malam jung tu ko wei ke rikun thei kabalano ardamli Marcos khatar ko saufuai du sausa long baki kiwei kilano na ka basatam yaki handai kan ni na ka jingkedu jongka lano baro kat bakadon
wat ya ke jing im jongka par baro ti kata long ke yang i ke keren yang i habangi ai sakakam ke jung blei dan ni habangi walam sakakam ke jung blei ai kan long ibalapin kerpang kerang bu blei un pediang ya kita baro habangi ai ngim dei ru bandon kata kaman sim so sorong yaladi probe ko ong arpenyo ibe ko ong wat pen sorong yaladi sapang kepala syai nabamem tip ke banja ha ka basisngi ai ba weipat unyaro yemi ti om kesentur jongmehi kajing ai ka baklem dei thu breu kalong kajing metoy ya ka ngi we pi we baro abang iyo ban ai sakakam ka jong blei ngiyo ban pensapriang ya kakam lene kajing sakri ka jongi abang mikha phai sakabalang ka jongi idon kene kaleng kha mission ka jongi hati po paham jula balai ngila ban seng ye kene namar dei dak jing ai jongki ki prabanget ba ye baro ngiken mau yak to kri kun thei kanabon kane ko ong ya ngin le sakaying mission kata ka don ka jing trang man sim ka jangka man sakri yau jisu ha ka jing im ka jangka wala da kai kendu pedeng ka jing ndai ka trang ban le sakaying mission tenang kata ngi kum ki bangai baro ai haba ngi ai dan ngi walam so jisu in ada kita kiba kerpang hakajing im kajongi hoi nak daw kan ka khlam covid 19 lesi kelak ta ba ya ka balang bat yak senodu kumju bangimla ban penyaj bej neni penstet ya ka kam mission hoi abangi mangiru iwe pe iwe ngidon ke jengke kle ban walam yaki brio so jisu hak basdang jengke ke spasnem ke bar puwe kasinoru klebu yak sembo perkat ba iwe khot balang ide ban walam iwe mensim so jisu ladangila sisa ban le kumta kala ban long bakari khasi jentia long kari kestan barolun dai prabangai bayin ngimla ban le kumta ban long missionary lu baro dai gane ke jing ai ke jongi kalai rapat ye kita missionary ki badon halaki jong ki jaka hoi wada pedeng gane ke jing im ke jongi ru Andrei, ngin lam ye kita jeng ye jengi show play. Kakam mission, kalau kakam kebadon kam na menta menyalap ye tu ki weipat ki pra breu ki bampetip sapang Yesus Kristus. Kakam mission ke jengi ke mut banseng ya ki school banseng ya ki balang. Ladangi puli kitu perteng kestan benai Oktober arpo belatho di posto jengi London sim ni lebatai syai bong komision da ke jingthong balang church planting nani komision da ke jing yarap yakiwe social service nani komision da ke baseng school bat komision da ke jing ai bat komision ke jing idei problem kita hilong ki ba ka kam mission jengi kenang ya saprang da kini kimat ki bai pastor la pensyai hoi mentar ngi im hani ke klam 19 ke belak ta sisa ya ke ying ki sem kestan ki jongi hang ni ri pastor la batai
kilong yeng ke stan hapedeng ke jingpang COVID-19 kaniru I pastor lapan syai hani ngarangi puli ketu ka lengwiar ki kentai ila tho igani artikel ila pan syai bon ki briu ki lungo sa yak jingwan jong ka klam COVID-19 bat ki kli khuslai balai bat kumno handai ngin tip baki klam bat ki nem sniu kimlong ki batmai namar ki la judon de ki phau hajar snam hagani pertai kadai pedeng kini ki sanpo ban rufusnam ba ki dawai da sin thamai hila banyada na sibon teli ki klam ki jingpang klam kabala ja mensua ki bala kataru ya kabalang kesta kani ka klam COVID-19 klakta sisai ki long yeng long sam pasoi labatai haki lai teli ki rukom kata kalong klakta ya kakoi kakia kelakta ya kayo kakot perkakta ru da kabapin septi kini ki jah ka jing im jungi kum ki yeng kestan ki jungi ngimla ban light na kata kelakta isa ya gani ka jingkot ki kia ka jing im jungin ba kelakta ru ya kayo kakot ki jungi tingi aingu yo blei beladon kat jik prabangai baro badi kitu kisang balang kila dak jing don jing em jong ki ke balam sau Jesu bad kila air is ke balang bad ka lemba jong ke balang kisang samla jong ke balang kila ban ai ya kita jing ai jong ki seki yeng kisam ki baduk ki basitom trabi sesen kerpa jepi Semua ban pa soblei lembah jing ki bangi kendo ke jing im ke jengi bangin persang ban im ke jing im ke balen lade kum u Andrew hak jing long ke bajar hendai ke batre yel kakam ban walam yakim sim sya ke jing pen im u Jesus Christ doblei kurku yang hilang hane ke por wang ya so yin ki kubor ula bet ag jing trot bat sibun ki jing tuna ublei undon kat nagamta kaburom ka jung u amen tong nya pa sublei ag jing tuai ablei bukpa jing i ba beneng sesen trabi iwan man pau khat ka jing snei ki jomi namar malong blei bamji no yangi wepi we baro malong blei bodor kat yangi wada pedeng gijing ke jing im gijungi wada pedeng gijing pang gijing sitom wada pedeng jung ni ka khlam ru trawi malong blei bodor kat yangi bakar syan yangi isne te ganda mandon kat gijing gi sem gijungi don kat trawi prabangai baro kamtam ki tu ki bam lawon ki ka yeng ke jomi don kar ki chabi ai bom sim bakhu jumi nya kar khu ki chabi kar khu chabi ne khu bor blapet ne khu bor ai bakan long ka bor namta jangi bat kamtam mi sokri jomi tra na ba ka teng tra jangi Jesus Christ singpan amen Tinda kapor prabangai bi ni penwai no ke jing sakri ke jongi nginyarwai ke junwai ke basan spa saufuar ke junwai ke basan spa saufuar kaparthai lut yu Jesu ngin thau tangkani hi ban khot ki ban riu baro ban wan hau ban ri kaparthai lut yu Jesu hau kibriu kendam kimingi bat kisemi hau jing im kinsem kaparthai lut penbana ka ktin ka jing im hai ben riu lut tu kentim nam yu Jesu kalama krau tura tat dau thlej baro yo try unpla anal dep kene jing
rwai nga subha pangkerpat I pastor len tan siam subha pan pelaj di khu pun wai kajun rwai ka san spa sapua Birthday, Lord, you Jesus, in total carne, man God given rewaro, one one re. A birthday, Lord, you Jesus, a Gabriel kingdom. Sabri ha jing ken sham a birthday Lord when I kaktin ka jing ha given Lord I can do nam you Jesus Kalama Graudora Dada Utele Baroya Utrai On Plan Kapete Lord you Jesus Yaikala Seus Padu Ikon Gigseu O Adam Gimbit Balong Raushu A birthday Lord you Jesus What I bang in Yaswai Lakulas Kemda Blay Bunsen Jashu Blem Wai A birthday Lord A birthday Lord when I kaktin da jing ha given real Lord Again do nam you Jesus Kalama Graudora Tada Utele Baroya Utrai On Plan A birthday Lord you Jesus Ilek Gabor on I Banya Labia Gospel What shifting on Utrai A birthday Lord you Jesus Yang in yummy a trade I coming adon rain God in ginang shun lay A birthday Lord A birthday Lord when I kaktin ka jing ha given real Lord Again do nam you Jesus Kalama Graudora Dada Utele Baroya Utrai On Plan A birthday Lord you Jesus Aying Ukbahanan Given real bala silspa Bon Berlin Kenya sen A birthday Lord you Jesus I try to me Banya lam
Shakaburam lupai blasat koinde Kapertailon Ben benai kakten kajeng em haki ben reulon Token diu nam yu Jesu dalam akrau Torah Tada utelit baro ya utrai on plan. Tungine duai. Ko blai ko kpa jungi ba bening ngi aingo yeme namar kani ge jing seng ge bangi yo ha ka bangi sngo shishai ge jing don rekat ke jome lembat ngi bari ko khoboru shapang andro usandran du bening kong Henry uba pendret riaya lade ha ge jing shakri yeme to irap bangin yo ya kani ke nuksa jong andro ha ge jing shakri ke jar jar klem da wat ge buram perthei Henry ke ban wat ban le ke mon ge jong me ker khoi temen besan ba e jongi ibala ai gini ko khubor ka balong ka sin neng kong hadin ke jingpen ke tang temen besan ba in kren hala ka jong ka balang nang pen ko bor I ko try kan rat ba kumu andro ba kum kibai pat ki senran inang la ban shakri me ringkat ke jing kershan jong ka yeng ke sami borok ko bai ngi ai ngu eme ko try ba mi osngoi ki jing duai ki jongi yikini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai badu nong penim jongi u Jesu Christ bato da airu ba ke jingai ke jong Jesu Christ uba utrai ke jingit ba ke jong blei uba ukpa lembat ke jingit selok ke bathyang bat ke ba pensyat bor ke jong mensim ba khoj to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reunget ru hakeleng satlak kani ke perthai menta bat shaduki arta pom jukodru amen.